Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Shillong Traders Association ha ka laipo tarik unai naitung arjar arpo rengkat lang bat kinong kayi nong tiet jor lembat kinong rep jong ka tain Shillong kilapan pau ya gejing smokia halor gejing sya khang ki kali ki bawan kit jor na ka jela Assam ha ki dekot jong ka New Trap Youth Council ha ka arpu new tarik unai tung arjar arpo halat nong pathau. Haga jing yalang ka balalong haga ni ka sengi barok ki lapan pau ya ka jing smokia halor ka ni ka jing sya khang lat jong kini ki kali ki bawan sya collection center ya ka balabuk nang ha ka shnong laumei na ka bentaban penyak yau ya kini ki marrep. Nakaliang jong usumbut menteri rangba uba Preston Tensong ha ka arp kandai tarik ubnai naitung arjar arpo ulapan syai halor ka jing sya bat jong ki kali ki bawan kit ya ki jor na ka jela Assam na ka thain Shillong da ka baong bagi jor ki jepru ki hap ha ka thup jong ki mar badon kam kerki lani ki essential commodity ha ka ba omla satia ban khang ye ki te kaban kong tolong ba itu ki kali ki bawan nang thi kumala kano da ki choisi ba ki dei ki nong khayi ki ban bar kim dei kunta ngan kren da basai ba kim dei kunta marba ki to ki dei tang ki kali ki bawan kit ki marrep nang ne bat law don ro tu kali tang driver bat handyman jong tu kali ki bawan ban sim ki marrep nang ne ki bangi ki nong khayi ki badon ha ka Shillong Traders Association ni thit yung marrep nang ne ban pen kit spok jela Assam bat kini ki kali ru ki wan chane dei kumala kano da ka kumala kano kumtu da ke choisi kidai ki kali ki bawan hak kat kum ka protokol ma ka bala bu baik bala pha dak sarkar kilaya ji kita ki bafer nang thi po entry exit point bat ki don rung ki kot kisla ji pensian ru medical test bat ki wei mut ki kot kisla ki biang nadong sadong bon kit ya umarap nak ni ka jaka ka bangi kum ka Shillong Traders Association kinong khayi ki badon nak ni seng ki jusalan nak por ya ni umarap ubami nang ni dan rei kapor ke bangiwan nang tei ki jingyat lenti jingin tei ni syak khang lenti penban ha keseng HYC pada hadir meg syak khang lenti ha keseng HYC kelak mai kumtu kenram ke jingan ne jekren ke bam sung su kaban nakaliang kaseng kim syak trot yangi ban lut yung ne marab ubami nak ne thai te kendiat nakaliang jonga kum presiden jong asion penpau ke jing sengsi bakrau bat ke jing dunong bakrau martang hitu asngi bo HYC khang ban penlek iki marab nak ne thai kemud bagi jung nong lalong daki pau hajar marba ujur bangikit nang ne daki kato teli ki kali kemud ba daki pau ton uyat nang ne kemud kalong ke jung nong bakrau yangi kum ka dong iki nong rep ki badon nang ne kathan bat hakini ki sngiru adin ki jing khang jung HYC to kalami ki jing ud jing nam ke jing phone ke jing kren na kaliang ki ramba snong jung ne kathan na kaliang ki nong rep ba ni dei banjat chaprang ya kini ka banthit ikni ki marep nang ne kathan hanrei ni hadin ketangi ya khot jong ka Association ber khani lapan sang eno banthit yung marep na marba na kani ka jing khang lenti jong kini ki khot jong ka HYC nakaleng jong ang ai khublai yo sarkar MDA lengbau deputy CM ubala kren menen habe dai kini ka than Shillong jongi ada ai khublai shi hajar ngu ya ka sarkar na marba kala sim ya kini ka sinjam ko bolong ka khe ka son ka jong nong rep kini ka than te hamar sunyi ya tu ki jing je nakaleng sarkar ka klem song klikti kala perkhat hinum tau nong rep bat kala ai gi tu jengkran leng bau di TSM tang ai kublai sarkar kepala simkhia bat nangiru leng ba ka jing yarap jong sarkar ngin chulur menta ban kit ini kemarep nang ne ban penpoi seki jakai gi ju penpoi bat sakawairu kolong ba nakalian jong sarkar hiru kala yarap hiru yangi ka Association ban pelaj i karpas ban pelaj i kiwe ki jeng don kam jong ka Association nang ta bangin kit yu marep ban penpoi satei ai kublai ya di TSM ba Preston Tensong iba la simkhe gini kam bat ha ju ka poru ngai kublai yau lokal meleu ba dei dak jeng tuklar lang ke jeng uru ba ula ban simkhe ban pelaj iki nong rep ba kin yo ban di yu marep na kini kathan ya ka stan ju ke TSC ngam don ban oi ki don ka jong nong rem ban trei la ka jong kam handai tang ka wei ke bang akwa ban ong kolong ba kum kinong yalam jong kaseng kidai ban perkhat ya ke action jong poj ba ada ki kam ba ya lade ba kidai ki sipai keri ada ki nong rep ki yap ngong hangnu kin kam lade ba kidai ki sipai keri ngon ip ada nong rep hang ne uyap sya ban kit ki marep ada ki jor rep hang ne ki pot kemud ngatrai ki jing klik kan dei seki ada ki le kum ne
dengan ong ba ya kasing sting ong perkat ha ba haba sim ya kanu isu sengu ba dati tenrai kumno ka je kumno ka man kumno ka le kumno ka wan kenang ba kam don ka jingta ya unung rep ngi kum ka ursan ru dai tang choisi bating yu nu knyang jepang mangi ka ursan le ngiting na ta ka daw ba namar ba ngiting ngi ya le ru ban but renti ya ka jingta jong sarkar bat mangi ru ngi sim ya ki step la ki senjam ki jongi kumno bangin fikir ban laj na ka jing ya tengku ban laj na di pustat yu nu knyang jepang hak jing sisa ngan suya tu ya pi ba suwa katu bangin penwan ki kili sene ngiju partai mar sekiwei pat kisnong ibadon sene kemardan ini kisnong nah thi ni kiwei pat kisnong ibadon kam tampor riboy ki ong ba dada yau marab bami na dingyai on partai riboy marab bami na wei pat partai seding yai long kata pi lebu jeng ya yangi kinu khayi dan rengang ong ba ngi umarab ubami nang ne ngin partai sang ni bat kum ka asyan ru ngila wan inspek lang ru kene ke jaka ba ki kali khar baro ki bawan kin wan baj hang ne si jaka bat ngin lut yumar nang ne bat dadap nang ne ngin pelaj ki kali klem dai tengku ya kinu kisnong klem da tengku ya kini ki riu paj ba ki badan sene te kata nga ong ya ka jing ong jong HVC ban khang ki ki barjelai ki ru ong maki ru request ki ru da perkhat ha baka yap ka im hi jong ka jaj ban riu dungi ka song ha unong rep bot la daw nong rep un yap yanu fintrei cái jaj ben riu la daw nong rep uyap tang mut ba ong ba habang unong rep uyap kumut ton ke dikta ko ser khai ya ka jaj ben riu dingi ngiru habang yat ya kan ka kam dei bang ngisim kum kares bang chule thormur chule lemu lem tham rai nga pen sai da ka pasai phi bang ngiru ngila sim ya kilat kilenti kum ka asion kum no bangin yat ha ta kom bakan long ke tiada ka bakrau e tang ka wei ke bang suka ban phi ka long ba kan ni ke jingwan jong kini sine kam dei kim dei ki nong khi kum balabat kum bal ong da HVC rai ki dei ki driver ki bawan ban sim ya ki marap nang ne ki bangi ngi thit kum kini ki nong khi ki badan ne ka trasion ban penyat ki sepo jelasam rai ka kontak ki ni ki nong khi ki badan te di kim don ki don ba chatai ngi pen poi bi marap nang ne maki ki sim ba chatai ki sim nang ne kali poi nang ne chatai kini ki yuru kum kalap time ne ki la yat da kelti ka badai bat dei na ta kada wa Deputy CM ni ikran hak takur kom pat ya ki ya keseng HVC kan agi je trelang bat ngi kum session nang bangila ban penyat yu mo rep na kene kathan bat ru ko karpat ikinong rep ki badon hang ne kathan wat num don kunu ke jingting habe dei bat ka ane ka kubor ham saya ka belami menta ba hajing sia ngi la sage ban tjur han rai ba nang ne sakmat ba ladu na syahi kum ka session ngin ya na sakmat ban thit ikni ki marep na kene ka dong kajungi kumba ka sarkar kala pha ba yakini ki marap ngi mar ki dei ki marap ki bapot ki panhap lang ka essential commodity ba ngiru ngile umta nang ba ki dei ki nong rap jungi nang ne in bat sa ko wai ngon ong pi ba kim dei ban long panik than yu ni khyang jepang ba mangi ka son ru ngila pen khre yakini ka madan ne ba ki kali asam ki balong ber sekta ngin nam sang su kisnong kin don kin song ba ne sbak bat ngin buru volunteer hang ne ban pej ban jungo itu kali begin nam sang sini stai badal dep lut ru ngin pha ba nang ne klem da tengku senu bat ki pat ha ka jisno jong na tangai i ba ngali i ki comment ro hang tu ba ki ong ba ki dingye ki nong dingye ngi sine ki ya sat khar te ka po kum kata comment ro te han nak liang jong na kamot naka liang ki be comment tu ki dei banda ti benia ka ai ka ba kit khar ki wan nang te sine kit khar ki wan nang te sine ki long tu kum ki driver bon ban sim mi ki marep nak ne ka than ki jong ni te han rai ban su khang ban su e klem da don ka jing ti benia ka ai ka ba ki wan sine ka mot ka long ka bom long nang rem te long lada ki HVC ki ong ba ngim sia ban man ne kit khar sine te ka mot manu pat ban lek bu ye ki chor nang ne chitei te ka mot nak liang government ngai khulai ba kala sim khia ban pen sia ya kan ka jaka ban ai lat ya kan ka jaka ban nyelum ni ki mar ne hak ne ka por ba ka perthei ka mat yo ni nyang jing pang te ka mot lada ki HVC ka don ka jing ting ya u kobet te ngiru ngilang hak ta ka rukom hi te ba kane kalong ka de ka por ya ka ba ngingin ya ksat kumno bangin ya im hai ni por iba kim namar ba ini kena tentang la tre ya kari ba ka je ton revi por kawai te ka mot nak liang jonga ngakentu ya ki HVC ba kidai benda pejha bat kidai benda
tip ni ya ka ke ba kini ki tradition ki ba wanyalam ya kini ki kali asam ki bankit ya ki mar nang ne site hak jing sia kamdan nandu ki por ki menchua ki setlong hi kun ngarung la tichura ki por menchua te kemut kito kilong tang ki drebar non bu sene te kemut nakaliang jonga nga sngau ba kane ka ba ka asion gale hang ne kade ke ba hatam bat ke bala ban yada ya kene ke jengpang bangi ngila ya sakhi borosi kita sunguram hadian makala ja kumtu kimi kemen ki bangim sutanat dapat ketu ke jengja jang ke sosi bat kini kinong thiet ru bang kimi kintin ki bom sutanat ya jeng sya long ni na sini kemut kena persen gede kinong rap lang mai pai bu school ini borkhait kemut kedai da rap kemut kum ke sosi ke jeng sya ni jukersan barabar ki haman ki jeng ki jeng ke sosi tengi kerpat ke sosi bahkan perkhat lam ini nong rap kan jeng sya ki isu jeng ke sosi barak ngi pat ba ngi kersan ke jeng ki ndai long ngi kerpat ya ka sosi bahkan perkhat lam ini nong rap kan pat ngi pintu ru kini kinong komen sa kisubha banda wat ben ya kamar wa kisi kerenjat khantam gi dan de gelong kunir kinong thit jor gi lang masih keren pathar bang sungurang ngi kum samlar ngi ang bang ora khar ne ring sya kom de ora khar ngi kisuan susem mar ki la jing sya ki jarap ngi bat juk porot nak liang kungi ki samlar siga thangi ai ke jing jara sarkar ba kala simsya nomor ladam ngimla bandi marap ta kumat ni sine ngin yap hi ladam wan jipang ru kumat ngin yap hi kata-kata kumat ni ai ble ya hangi kertu yang sosi ba subhawan ya rap lem ini ba hakum kan kepor kan te hadim mesti bini jingjia ngala susi sibun ba kino techur na kimla shu ban thit ga daw jing khang kumta timtar ngon phen po lu mai je phon bangini penbet te umar jongar umta ulaman muli lo kumlo arton ba don tekalong ke jingdu ba khaw lu thit kim thit shu je thu ye phi ga don nyumut ki khon te ba nyut ki khon kum saja na garap bat ki nyumut ki khon jisko na garap timta za umar jongi umla shu bania chano ki khon bu cha ik jing than ke ban jia ngi hoi ngam ong khunyang am septing ni tang jing duk ru bru septing ni rawan yap thangan ni kadu jing jar pitrai ma kata ka jing don di sang ti churma ka jing khu sibu ni ngi rap iyo ban bu skul khun kumne gilang bat ngiron jing kerman bat jing pelila dik sarkar kumne ban syai gemarap bat ngiron jing kerman bang jing duk demat ha jing em jungi le po kadang jing tang kitai tin ku pun pa ju subsi ko kraw ot namar yeladeru naduk mensinging khai chor pan ta fa hi sem don thep te hajing siang mut ban le chlum tong ba nakadaw ba kum don thep ju jor ngam se da hapan sine bat jing trei ru ki babun te bat se ban yawan sine ban pan bit lang ni ki paranong rep ma ban ya ban ya thaulat lang kum nu ban pelaj nu jor bat kawairu ba ot kumbala ang dai turu rong ba ngi im man tang dagrep bat ndon da koi bat kalat kunti ban trei kedai tang dagrep bat khantam hagne ki hanusnem kumba ngilai i ba jinglong jingman jong perthai kalong ne bat aduk por ka bang thit dik sambaru custom dik sambaru nim dayo kana ban thung ha kom ka badi por da tang yo i sambai khndiat ba susa bom nor ne i sambai lo dang yo ru su yo na ki dukan snong tu khndiat soi nim dayo thungur kom te mtang ngapan pawil de ba hoj ngal aman te jhur bandi nam ta te la dang ngam yo bandi mta te ki basadin ngam don te da ai pat ngan wam ta kan long kalong pa ku jing sung khia ba jong jing sem jong a aku ble ya kan ba kasing te jhur ba manak po pla yarap no yang i kum kinang rep te hakane khlip mak mta te ngam ning nang wan pan khet yu chur ya so sao uba la kum sto ni ye te ngal sip khat ngala kimdit bu ka ta kaseng kala khang yak ta kin kie jak ta kinang te chur te ong hana ba ngi ma te chur chu te mta chur ula sa ying kan no ka jing duk nong ka ba kraw yang a kum nong rep kham tam hang tung la pelut ye ki ka jing lot kum ka dawai yong ka ba lot hadu nyu char tangkis na te ka mo kat no ka lung lot tu te menta ngala du jing kermen andai menta ra ka jing yarap ka ne ka seng ne te chur la
ngalasok ya yang nak por bamta tang ta kicikra kalau ngajing ko snosi of crowd mo na mangi kum giru bentai ho anyi don nak jakasteng asesyon ng chitjor dan bun kan dai tamanga dan ne kentai betis ing betit jor tingi dai tang mangi arngon tak betis ing tigi bon jing kan tho opat kawan beteng yangi ki bayu i terus ngi was kiba post ke social media ing bag Facebook ngi kin thai mo namar ka tu jing post tu jong ka social media ka jing share jong ki ong ba ki du kan thai ban cha sat na ha along ha to ngi le bak lai ka ai ban cha sat ngi ha along kum ki du kan thai kham tam ro ki ong ba ki de kan thai ki dai ke badiri bat chong ngi udakar ha to ngi la chat ma dak thos nem ka gentip se ya ka jing ri ka dat ke brindu la jong kum kan thai bangni chong tu dakar tang bangi business ya kamaro ngala ban chong tu dakar om don iwe na men po are ding yai ban chong tu dakar nek tan jongi bat empat ye na du banta bat balai pat ki share kan ke social media baki le kum bala tip bat balai i ta kijak kentien nging susi bat penrem jor le se ngim tip mano ba share ka yaki ha social media bat ki sing SYC ro long ki di ban sung thu bat ken mano ba share bat mano ba le yaka na khantam ki lak naki em yak tu social media te amar ngi kum kir thai tingam don bat ong subun kentien ngasung kerpat le mi phi bat nia ka seng mo penyerap le mi kine ini ka jingjia ka belajar ki asni belat mon nak leng jongi kum kinang sansar song te kumur ki labun ki nong song ki kinong rap te ka jaka ka bubun kinong rap kumur kinong rap ki hak barwan bi se jeng rong basnong te ngiru ngi asim mo tak no kalak nanti bangin yakran ban pelaj eu liu marap uba kinong song ki jongi kila dai ke por ke ba kin yo ki bisa te kumta ba ngi i balang ba ki seng halang ki HYC ya ke ba ki lalek ban pentot ya kini ki nong tiet jor ya ki ba ki la yo lembaga pas lembaga government te kemut nak liang jungi kum kesnong ngem su tenat le ru saka bar kolong ba hadien ba ngi namar baro seperti ngi tip ba menta ngi ting yo neu covid-19 nak tak da kum da dorbas nong hi bro bai ngi la ai kini ke jaka ka ba kelut nak menta ba ngin pelong ya kini ka collection center support kenang ba ngin laj nak jing kapnya bat ngin laj nak jing kontak iwe te hadin kani kemut nak liang jungi kum kesnong ru ngi la sim ya rai ba ngin pin krek ru ki volunteers nak menta ban jepet rengkat bat kini ka ocean nadu ki jing don kam habarok ki liang dan nadu ki ke panghana nadu ki jing don kam kemut nak liang jungi kum kesnong ngi kloi ban le nak menta kini ka collection center sport entai dang su wai tika dorba jongka tinggi area berkawai ti ngi kerong ba snong ngi ki court jongka executive committee te hadian bangi la yesong bat perkhat ka dorbar ke balong menta dang su wai nang tina po ka dorbar jong tinggi area kemot nila la ban penbet pedeng ke jing kren ke bubun bat hadian kata ke mengela bat penbet ban nang ni sekmat kim dei ban pentot ya kini ki marap ki jongi namar kum bangi tip ha po ka than jingi ki jongi kendai pupra persen kidi kinong rap lada ngim yo ban penyat yo no marap se ai patingin pai oi kadi tak takda kumot adin kata kumot na kalian kedor dong hi bro kawai te ngi la rai ko jingmot ko long ba kanam don chu kuno ke jing pentot bat ngin sya ba ikini kali iba nabar jong kejela ke jongi bakinwan hang ni po manan laumai bakumba ngila de pli bakan dong kum ka collection center sipo ba nang ni sikmat mah kumba nak leng presiden jong ka tradition wo bandu la syai kin sedang no ban teacher tinak leng jungi kum kinong song berkawai nginem dei bandu jingkermen bat kumot ngila selu singai bat selukmen ba kan kam kan yak bek ni sikmat kenang ba kinong rep jungi kin light lagi no jing tension ba dien ba ulaman ujur kim dem penstom ya jingmot ke jing perkhat ke joki bat nga pasai pat baru ba nang ni sikmat kim dei ban pentot kalanti sengken ke ba kinong khi ki dei ban let bat ki bai no ki bar jela ki balawan balayo ban penbeng ya kapas mut ki don hok ban wan tiet nang ni no po ka cekar jungi ken mar ngalap po ke tos ngalap ai dah ilai kan thot tin ka ba sngu si ma ngi kin thai ngi thit jor ngi rap ikinong rep ngalap pe haketos ka didan men ki jing kan tho ki jing pus ba ya kini kan thai ki ba ikhar ni dei hok pen song lok no yu khar kelom kata wei long susi wei kata tu chu kum nang ong kin ngak klem pen phai klem reply ai ra ngasap ka sam
แต่ตากินสุทุฮีตั้งแต่กี่บาเกรนกันบางละเป็นเปล่าคุณตา Hakini ke puaram tada ka diri jing kerdo war ka wiru ngi kum kali ngim dan kamai te haba ki don gini kinong tit di horna sinam te ngi babu kali ru lang yo kamai ta yo ne kit mar kum to chene stai lang yo li bai sni sem spa che char to te ka long ka mut luom ba ni an pendak di san te haba ka don ngi jing khang te isu dik sibon so ka wiru ngi chene lang ibu kali ru ngi rep ta te marep ru mesim jing ka kali ru im yo kamai te kemut so sao ngap khit menen menta kem yo di sa yi te kemut ka jing long de ka krau mut da ka ein pendap hayi yang la ka long ni te kemut so tham tam menta ni senam kali ru nim sniu slap ru jur palat te kemut kamar ka badai bangin yo sauton santon mentangin yo tang kumba san 4 kilo musuh sau bun bak tu la jur slap tu la tip hi tu mat ut te long so khang so seng dum ni ngis du nang ma kan ngis du jing kermen dak ain pendap ya ying kesam mangi shania betah karep ni chulung leng memang asal ada pesi baar mo bakhang tu ka seng museng Tracy gitu memang keribun ni memang ngila sudi di klem tucu ya kador mentang ngila soal ai ki ba nu bang pelet ini ke chur menti piu te chur abun baput mat mentangi lahun taman kit kumni ke chur ki ba la bun badu sha kahiu du ki bun badu sha lum ru kham tam la du ma bun ngila kham slam ka kom thep na yeng kum kinang thit ila bun namar ba ila long kan ka seng kumni ila long ila thut no ka seng kinang thit ru kim la ban sim ban chimtino ya nung mat te mentang la su hun ba in plek kum nung mat ha su hun ha kini kinang blok ut hayeng te la tang ta chote ha ka por ba ngadi radap ni smat ken te ngi la namang di sau post kilo te waktan ni yeng ba kata ni sau post kilo te kampalat sai ka hak sikria arpsan spa atasan spa sikria te hau khin menta ni bangla khet lum kalong arpukria bang khet lum te hau khin kenya kador arjar arspa sikria te arpukria katno kador chongdor te menta hayeng onla thep pimi satang khatlai ka sukria katno ga jingduk nong ka jonga ma bua hagador nyukria ngal ai chesniang harba khatlai kriya pa marayu bandi tang idor ibatat